bat ipi baru kiba kerjaan bahai kini ke YouTube channel jonga bat kitu kiba persyak bahai kini ke YouTube channel jonga ti kamit besok komen ipi baru ti mentat ipi laiwan na kijing trei jing tak kijong pi na kikam kijam ti don kiba kwa ban pet mo si ya kijing keren jing kana bat ki kiba ngi ya pasat jingmut dah kaba ni puli na ka Bible bat ka kaba ka imlang salang ka jinglong ka jingman ha ka jing im ko jungi ti menta shua bangan puli na ka kitab yung sirak na kalnong phat khandai ka dukot ka banang kong hadu balai phau ti ka kaba ngadon kam lani ka kaba ngidon kam bat ka kaba penbaha lani ka kaba ngi ngila ban ya pasat jingmut peramangi lani da ka bangi ngila ban ya a jingmut lem iwe ti kan kampan baha ya ke imlang salang jungi ban ya ka ba ngisu ben ngisu keno lani ban ya ka ba ngisukran ya ki ki bomla ban ui bat ngisukran ya ki bat ngira khana lamler ya ke bomtep tang namar ba ngi sngo bisni ya lani tang bangi ngi sngo pihun ya kata ka ba kiwe kile bat ngangam la banle tie kamut ngasngu bisni halur jung kata bat ngakren lapla ya ke pede ya kabangangam tip tie hendrei ke kabangangan persat jingmut halur jung kata kapang namar babun hi haka imlang salang kajungi ngan ong yipi kinongra khana lamler mo bat kita kibrio kibakran thik yelades ngau thik kum kibahok bat ngi kikran yele thik ngau kiba bombit nget chu kikran yele de thik lakum kiba kamut bakila yu ilut bat kila tiplun hendrei kim shemla perkhat pan kim shemla don kabor ngau thu bat kim shemla don kabor chempang bat kani ka jinglong ka jingman kamut kay rangkat kerdan bat ukhna badang bi bat khulung badang bi mau bompat tip ke babhan ke basni hendai khambun hi haka imlang salang jungi anong yipi badon teng ki bla rangba ru hendai kilong thik maklem jabiang bat kidon pat ki khna ki badang ki dang san hendai ki bala ale school ki bala asngo start coba palat pan ki bom don pat ka jing sampang ki bom don kejing sampang bat kai ka penlong ya kini ki khna bamanta ba kinom sngo thu shu habangi ekran ye khana kinom sngo thu shu namar ba kila sngo sarong pat ba kila nang ya ka ktin we ktin phareng mo kila sngo standard shu palat kata kajing sngo jungki ka along bet thik sumat kumba kin kiu im chabdeng henrei kim shimla poi perkhat pat ba kidon dia ha kani ke jala ulo sto kim simpoi perkhat pan baki don ha kani kejala ulo kam theu ba tang yo ulo ubang yo I da kikmat hendrei ka theu ru ya ulo ba tendep ya ka jingmut perkhat namar bakat panang mi kisngi kia kat ba ka perthei kanang sai kat ba ka jing start ka bangi ngi ong ngi nang ya be hendrei katalep pat ya ka bor jingmut perkhat jungi ba wat ka jingi tiplem ru ngim don chu wat ka ran karem ru ngim don chu bat ladang ikran ye jing sisapan kalong thik kumba penmong yiki te deina ta kadau ba ka ka ba don kam ka ba ngingin ya kran kalong bet wat ju ngap haba pui kano ka ba kibrio kile bakla khmat jongpi lani ban supet tang ki khmat phinom ong I tila da phiu I kano kajing bakla jong kibrio lani kajing le kano ko bomdei hakmat jongpi phidi ban kran phidi ban ong khanang ba kitu kibrio ki bakla ru kinom le shu lani khanang ba kitu kibrio ki ba le bomdei ru kinom le shu hendrei da ka bangi shu ngap da ka bangi supet kalong ban pen kharoi bat kalong ban penslur ya kitu kibrio ki bom tep dia ba kile ka bahan ka basniu da ka ba pipi ai kran da ka ba pipi ai pen I da ka ba pipi yai snenglem
tekemut kata kadi ka kamram jungi ki brio kat banang im hang nia perthai ti haka juk mensua ngan ong yipi ngidang khana lada don unu orang ba na sinong na tau ubayu i bangidi biri mo halenti sangkian tekemut nge buri ngi tap kapla om dei tang bahia ngasam la jong wat uprasnong prathau urang ba uban sinong na tau nge buri handrei menta tekemut kin pen ibet ti balai bangi ngitieng hakajuk mensuang ngitieng ye ki khna o ye ki rangba mo ki ba nasionong na thau bangindi biri hakmat jongki lene ban bam kwai hakmat jongki ru kadei namar ba lada kita ki rangba nasionong kinlik yathu mo hagi kmi ki pa kamut ngin sia sempan bat nalur kata bat ka sia sempan bat ka uta orang ba hakapur buwan hayeng ru kamut damiet unetu menmiet hi kisyo khanang hakmat jungu khanang bangi ngindup buram yaki khanang bangi ngindup senran yaki khanang bangi ngindum melian bangin le kinu haki hakmat jongki prasnong prathau khanang bangin dup leran bangile yaka eke bomdei kataru balong tang si sutak inuksa Henry haka juk mentahapan. Lada pilek itu ya haki kmi kikpa ya kata jingle dakat jong ukun jongki kamut kmi kikpa kin sngorem berki ong kun jongi mjulong rekumta ndala ja kanong besniu pan ndala asyik pulit baki pulit ki penstom ben baki brio ki de ki balik kumta baki brio ki long kumta Henry kim shem lakwa baki kun jongki patkin ba kadei na kajing aimon than bat kadei ru na kajing bom den jingkit kli kadei ru na kajing bom byang kata kajing sneng nala yeng la sem kata kadei kajing baklahi nala rempei tingim dei ban keno ino wat keno ya ka an wat keno ya kita kibrio jong ka an Henry da perkhat bha chuwa bangin pen bha ya laki yeng kisem ngide ban long kiba adakar halor ke ike ibaro ngidi ban long kiba pikir halor ke ike ibaro namar ba bunsin hi ngan ong ipi habangi la bakla nadu mensua haka imlang salang haka sandur tikamut an haka de juk menta kalong arsya kajing bakla namar kajing bakla ka banongkong kadehi naka imlang salang kaba ngila but teneng ia kataka kajingle kajingkam jong kiri nong wei kabaar kadei ba ngila klet ban ya lumlang halaki rempeyeng jungi halaki rempeyeng jungi sikun sikpa sikmi lani bangi ngin ya lumlang siyeng sisem bangin ya kran ngin ya khana bangin sneng in kraw ya laki jungki kun ti habangi ya be ekarompong habangi ya be ya kataka ka jingshai mo ka jing start ba wanra de ki briu ki banabar lani jing start perthei ngi ong ka jing start perthei Henry ka jing tip lempan kalayam no badena kata katau haka imlang salang kejungi ngan ong ipi ngide ban long borobor kiba nang ti benya lani ki banang wat benya ngin nang hap ban wat benya eki baro namar katkum kejinglong kejingman ke pementa kamut kadang jengai kalenti jungi kadang jengai kabur sengtu jungi kadang jengai kata kajing la ban penbaha ka jungi haduk mentang 4 UI bahkan don kata ka bangi ngila ban penbaha yaki melang salang kampat don kadon tang kajing penjot sudah kadon tang kajing penjot bat bunsin hi kajing penjot daladi yaladi damangi yangi hingi penjot wat keno yeno ngangam keno yeno ngakeno yaladi de mangi hi bomnang masandur de mangahi bomnang masandur ngam ju keno ino ngam keno yaladi de mangahi bomnang masandur
Namar lada haka imlang salang kejungi ngisu kwa betang kiwei bakin kingisunang tang ban kedukti ya kiwei bat ban le ya lade ngim don ei. To don ei shuana lade sau kedukti ya kiwei lada kimbut ya kata ke bapi pile. Te bun hi haka imlang salang kejungi ngan ong ipi baka de ka jingmut jing perkat ke balongkot ke bangim syam la perkat jeliu halor ki baro. Di mentah ladang ngi keran syapang ka babun hi na kabanta ka imlang salang na kabanta subu kum unong belai la dia ngalong. Kum unong belai la dia ngalong. Ngama sibun ke bandai tu ya ka story ba sisa mo ya kata ka jingja ba sisa ka jing imjonga kamut teng ngala sngau tik ya la dia kum rukai uba mla syu ra ba bangan kiim sai sin pat lani ba ngan la ban yakran ya khana lani ban sngau thu sai sin pat ngasngau be yela dia bang along tik ubri ubala jot kamut ubom don syu karan karam namar haba bunsin ngan ong ipi hakapur badang belamo por ba ngdang kit daju kit daju hapur bang nang kit jengkit ladang akamai khatsan spa arhajaru Henry haying poi pisa tang ruspa poi pisa tang nyuspa balai kalong kumta namar ka dei ke jingbom perkhat haba ke jingbom perkhat ke jongahi ka penlong inga bangan ja kumta hakapur batre bakta ngadi ngabam palat ngadi palat enda katuk hakapur ba la syuksit kam tip syuk ke jing benut mo kam tip syuk ke jing benut la syu bha man sim kat ya badon enda la poi hayeng poi keroi penban ya ka kemi khun namar ba balai namar bala syuk kha yang sngau tik kumba kata kapisa kadon hakapla Henry ba pelut pat dei manga dei na kata katau ba lada ngidi ngibam lani dakaba ngile pikir ngile ngipodon kam ngilong adakar ano ngi pi kanomi re kano kajimba be hadin habu badai na kata katau ba hake imlang salang kejungi ngan ong ipi babuon hi tang uta uba usia utar lani tang uta ubriu hi uba uman tang uta utip kamba Henry lada ngingi don hi kamon na ladi ban kela kamdon da ka ba ong bangimla apa kamdon pat ba ong bangimla kamon bajuat ka bangidon na ladi kadai ka bakongsan bat ngide ban sngap ru pat ya kajing aimut ajingmut lem jongki prolog prajur dei ban susat kesan tang haladi bangas ngubiang tang haladi Henry hap sngap lem ru ya kajing ajingmut jongki pramajan marpa jongki prasnong prathau jongki prolog prajur jong katengah kata kadi kebedon kam ti menta ngan pulino naga lenong keba khat khandai na kitab sirat kini halur jongka ka imlang salang mo pa kumnu bangi ngin long borobor kita kiba adakar ti namar habangi trei teng kat bangi nang trei kat tanang duna kat bangi nang trei kat tanang duna namar kade kejing bom perkhat jungi ngisngau ba ngidon ha ka jelala jong ngidon ha ka rila jong ngin im pahu pahai kamut kani kamlut syu kani nginom kerdu syu lani nginom khuslai namar ba ngidon hala karila jong Henry ngan ong yepi kasartok lani kajinjar kawaran kamut kalap ya unu brio wala udai ukun ruspa lani ukun baduk kajing duk kam juma na haba ngimlong yeladi kita kiba perkhat sani bha yeki baro ti waju sngo pahu than waju sngo ruspa than bat
wajus ngau bangi mla syu ban penun kam ki bro Henry ngide ban long kiba pikir halor ki bro na nalor chong kajing le pahu lani kajing le bom sutnyau lani kajing le pusyau ti kamut ngide ban long bro kiba kam adakar ha kajing em kujungi ti mentangan pulien nak nong bakat kendai mo unong bela ubo buat tanglang om kelari ubha jar ubo iben yaki eki barin sakelon mian pamian kawan bat ki kentei ki alam bakla ya kiriu sempang kawan bat ki kentei ki alam bakla ya kiriu sempang bat ubriu ubayalang bat ki nuti udu karan karem baro kinyang puot bat ki kesan kin sayo kawai dau bat ya ka jingim jong uriu klem ran an sapen pulom kenja ubasanya kloy hakiwei pan ulong ubasuda jabing ban kenja ubale boman ule bomdei yaladi kajingkran datheu kenja ubakran habale dakat sacha tim kenja ubakran habale dakat sacha tim Henry uta uba isi ban lorni upenduna ya kajing sniu wat ju yalap ya kajing ya keren bat pin omdu ru laha ulok ne unong syun wat ju penpau ya ka bat lemda kalong pap ya pi wat ju ya tu briu ya ka naba lada don mano re mano uban kum yo sngeu daka naba lada don mano re mano uban kum yo sngeu da ka ba absentiat ya pi kan poi kapor ba unsa ijli ya pi hatu phila yo sngeu i kan yap at pi tolong ubaslur kan ompan bethei ya pi tang ubabit uban pangsu ya ka ba ya thu ya u tang ubit uba pangsu ya ka ba ya thu ya u lakum ka kanthei ka basu kha kum ukhnam ubangam jelang ha kalubong kan long kaham saya ha ubit khi kali yala ulong yo omdei ma ubalale khi kali yala ulong yo omdei ma ubalale bat lada ula kumle omle syu kani kamut ka ba kanuksa kalong kumni halor jong katuka ka ba kibrio mo kiwan kali nanga bali badang bapile kumtu lani da katuka video mo ba ngasat lem ndai ba ngasat lembut handai kanang phong sengkara mo kanang phong ka tu tulun po mo handai don kibrio na pedang jongi kamut ki ba pendon kam bakla da katuka video jonga pan ban edit ya kadur jong katuka kenthei mo kiwan kali nga kinang perkhat balik manga handai kidon pat kibrio ki bas ngothu ki bon kali nanga pan ani katuka video mo ba pikiran film to nga khlem le manga katu handai nga kren hakawai pat ka video handai ki tu ki khna pat ki edit da kawai pat ka video handai kamde ke jing bakla jonga kade ke jing bakla jong ki tu hi ken namar kinong ilam bakla bat kinong kwa mentoy ngan ong piki babun ti kam don jing pier pat ya nga namar balai ladang bakla manga nga kloy ban pan map handai ladang ngam bakla manga pan to ai baka anhi kan tip yaki to an baka anjung bahlor tam kan tip yaki kam de jing bakla ka jonga handai habanga ngale na ladi nga ong ngale manga habang ngamle manga pan nga ong be em bangamle manga tikani kamut ka ba kibriu ki kli nanga ki babun hi ki ba iet bathon lani ki ba ngothu ki ba ngia kran ya khana kamut ki wan kli hinaladi kani kalong kumni kalong thik aha kani hi hatu phila yo sngeu kani mo khi kli yala ulok yo omdei ma ubalale bat lada ula kumle omle shu ti lada
manu subuh ubakum keran lani kum yalam bakla lani kum kentok bakla ino mo baklam datip kamut tang barak khana kibriu ba ong ba itai ong kum tang taya pi kamut uta ubriu pat lada tim kalai uta ubriu hendrai khlam dakali tokit pat na khmat ha khmat ke bapa basai na uta ubriu hi uba yo sngau khana pateng ba ukuran kumta yanga lani kumba ukuran kumba nga kran kumta ya u ti kamut haba don manu ba itu khana yapi kamut tok khana sniu mo syura khana ong ba utaw ong tamta phipat phila tim no yu ti kata kamut ka kambhara ba phin chutim lendet namar bale phikhlam yo sngau no utrai hato ukuran kumta namar bale ba bun hi kita kibriu kibalam met ban pensniu ya ka imlang salang kemut ba bun hi ha ka jaj benriu jungile ka bun ba ka bakumta te kibriu ki bas ngothu bat kibriu pan ki ba shampang kili direct pe na to trai balai phi ong kumta nga balai phi ong kumta nga mo te kemut lada to briu ong menno nga ong ye phi kumta te tang ta kamut pilatip ba utau no ra khana udei unong pensniu briu unong penyasniu te dena kata kalong kanuksa yangi bangin long borobor ki ba sempang ban haba pinlap ya kajing sisa wating wadrit ban keli na utau briu te lada utau briu pat wong hoj nga ong te kamut balai phi ong pila keli em balai phi ong kumta te wong ba phile kumta ti lada ngang la bakla te balai pimpen i kata sto ti henrei bon teng tang halor jong ka jingkran jing khanaru ni poi pat sha ka jing yeso yadan kanehi ka jing tamti tamjat lane ka jing shua pat dakikam kanang pen sniu shishu ya ka jing mut jing perkhat ya ke imlang salang pat nganong wipi te de na kata ba borobor hi da wat banya ya ke boro sakren lada ngimwat banya ke kemut ngisule labla ngisule kli kanehi baro khoj kanang pan sniu shu ikasandur pan kanang pan sniu shu ikasandur te dena takata balai ba hap banya tai hap banya kran hap banya khana hap ban keli hap ban tokit hap banya tanru nganong ipi haban ya tanru apa pawasai ti lada menta kamut ngingim le kumta kamut kajing sniu kadang kharoi haka imlang salang kajungi ti tungin phabyang sa shanimo khekli yala upramarjan yo omdei mau ubala ong yaka hanre lada ulakum ong ong shu hadin habur khekli yala ulok namar bunsin kade kajing thatrong kumta wat chunget kat bayu sngau mo khekli yala ulok namar bunsin kade kajing thatrong kemut manu bakwa bangkran thatrong mo pan thatrong ya upralok jongpi ne pan ya shrut ya phi bat upralok jongpi te kemut kani das ngau thu bha da ngam jeliu da perkhat janai shua bangin le ike baro namar ba kaktin sisin bangi kran khlam perkhat don ka ba penmong pat ye kiwei da kata ka jing penmong jong phi ya kiwei pat kata pat kawan kerto kala sha phi pat namar ba phi phim sim latip ya ka jing sisa hanrei phila da kloi ban ra khana kadai kata hi ka ba pensniu ya ki imlang salang kejungi khekli la ulong namar bulsin kadai ka jing tharong kumta wat sunget kat bayu sngau don teng ba ubriu ukum laj let klem da mut sisa don mo ubam jubakla da uthli kamut haman la woi po ubriu kadon bet kejing bakla hanre habang ngila bakla ngimde ban le ranjru ban palmapan namar ba ubriu udei ubaduna haka juk mentala dara kiri briu kila atip ba hang to ki thok ru nei da phiong ba phi ong mane kumta gi ong em kham ong section ben hanrei da ka ba ring video pan kimla thok shu hadin per kisadom badena takadau bale ki mong banga ring video ben mentang ring video ben tin namar ba kimla ban thok ya ba den ndala thok nga ring video namar bale banga lap palat ba kibriu ki thok palan
ngaring de video de na takadaw ki kren hang tong to ki ong aklem kren ki ong hang tong to ki thok ki ong aklem le de na takadaw ba bun sin hi kapen bitar bat kapen dom ya ki brio ki bayat bet ya ki brio ki bayat bet kapen bitar bat kapen dom ya ki brio ki bayat bet de na takadaw balei ba haki sosial media menta ha ka mobile menta keladang nginang man penun kam kabha ladang ngimnang ban penun kam kasniu te de nak takadaw ba kajing bha ba kajing sniu kala khan nadu tenrai jong kajing sedang jong perthei kapap bat ka hok kala sedang nadu basdang ka perthei te de nak takadaw ba ngidi ban long borobor kiba adkar bat ngidi ban long borobor ki brio ki ba pikir nalade ti dakeli yala uparamarjan shua ba phin berngem bersit yu bat nangta I ka an ubhalor tam kan trei la kakam namar kam jubha bangin de bangin pen phai keliang da ka basniu mo ti hang ne dakeli yala uparamarjan shua ba phin berngem bersit yu bat nangta I ka an ubhalor tam kan trei la kakam kamut dapi ubriu shubu pilali keli markman unang keren kor ya pi umat sengutu ima umat keren seni ma pi ya ka jong kakam ka an jong ubhalor tam kan trei la kakam na kam ta jong utu ubriu pat ubam tre ban pediang ya ka ba ula bakla sto ha ublei terkena haka anjung ubah tam haka anjung ublei ubah tam kan trei la kakam na kam tajung tu ubrio namar syallah pediang ya ka ba ula baklaru sto ti kam jude pede ban pen phai da ka basniu kata ka de ka ba ngihap ban pasat jingmut kamut ba buon hi haka imlang salang jungi kamut la danga ngapan phai da ka basniu kamut ka long thik ba utu ngaru ngat hi hak tu kaju kejeli ngat hak tu kaju kejeli tede na takadaw ba balei ba ngihap ban sus ngap lada kalong ha kata karukom ti lada kinu ki bri buat ki bom pediang kata ka chong bet ka jing start hala ka jing start ti ka jing start ka basisha na ka dekot ka ba arpopan baro kajing stan kalong kajing ting buram ya utrai ublei mo baro kajing stan kalong kajing ting buram ya utrai ya ublei kemut ban kajing stan baro kasyong nongrim ha kajing pendap ya ka an kajing tip ya ka basniu kajing tip ya kajing sniu kamlong kajing stan kajing tip ya kajing sniu kamlong kajing stan bat omdei jing husiar haba kiri ubaman ki aiboj bat amdei jing husiar haba kiri ubaman ki aiboj ti kemut ka kani kemut amdei ka jing husiar haba kiri ubaman ki aiboj kemut don teng ki brio ki ba phale asniu ye pi mo ki aiboj ye pi da ka basniu kunem tai kata kamdei ka jing husiar kata kalong be thik kumba yalam ye pi sha kanurok kakso thik kumba yalam ye pi sha kadujok thik kumba yalam ye pi sha ka jamra kamut mano bala ai but sniu ye pi te kamut kata kamdei ka jing husiar kamut kata kalong thik mba bread ye pi ka nyamra te pidi ban kantet na kumi kita brio ba ki ai kita ki jingmut ki jing ai but jong ki long ki basniu de ban kiar na ki phimde ban jan bat ki namar ba ki ai but dak basniu dak jing boman dak ba ki kwa ai pi ba phinle sniu ti de na kata kataw ba ngihap an long ki basian la di bat amdei jing husiar haba ki rubaman ki aiboj don ka jing sian ka ba ijli don ka jing sian ka ba ijli rumo ubom don jing stat udei ubi ubom don jing stat udei ubi pede kamut kumba keno ki breu ki banang bastan kumba ki keno ya ki banang ya ka ketien lajong mo hana ki ki biet ana ki banang kran phareng ki bastat ana sto handrai kamut kunta biet kamut ba pule ru umum nang bat bor sempang ru bomdon
kata kamut di ubi Henry uba don teng bo ubam nang man pulie pat kabor sempang par udon ti kumno pin kuno bi ti dena takadaw bi kalong ya kitu kibrio hi kibas ngo start ya ladi kibom ju ngap ya kejing keren jong no bi kade ya kitu ti dena takadaw haba pitip baka ktien la jong ru kade kapa koridor ka ktien la jong ka bangi im ngi tre ngi ta ngi ya ding ya thiet da ka ktien la jong ti barengi chuang ilde kibie hato kamut phim la shu se ban jadi ya thiet hato phim la shu se ban kamai kaji te kamut bi te kamut utu bam nang shu ban tre ban kta ban kran ban khana ban yei utu tu di ubi ken Henry to khen kor yela ka jong to khen kor yela ktin la jong kat ba phinang la ban pendon kam ya ktin la jong phim pat dei ru ubi wajudu jeng kermen ra waju sngaw yela dia pidi ubi te dena kata kadaw babon hi kibrio haba kinyo mantoy te kamut khnang ba phin kongu yaki kiong i phi ubi lada phim kongu kinong ubi lada phi kongu kinong ni basta namar khnang ba kinyo mantoy maki te kumju ru ha ka ne ka subu akani ka election ke bansawan mo lada unu undan utu ejan udalal election mo uban lej rung malang kliwieng ban ong yarap lang mo beri jong lam beri jong mo lada pipi ong be ngam tre nei unsong kini li babiet sto kini babiet unsong ong gonta kata kabun kardei ha lor kajing kwa mantoiru ki keno biet yepi bat kadon ru ka baki keno biet yepi namar bakimla ban yalam bakla yepi bat kimla ban pensunguthu yepi bakin yalam bakla dena kata kis ong ubi Henry kamut pada tang bala ong uta ubrio ubas ngostat ya dia ba ni ong biet kamut pis duk mensiem no mo yang halakan urim lajong skam halakan urim lajong te dena kata ba ki jing start borobor kam theo ba nginang ban pulie yak tenong we ka jing start kadai ublei ude jing start Kedai nak takataw ba kajing start basisya kawan no ublay. Kamdei kajing chongkani ke perthai kam don iye ngan ong ipi. Jongkani ke perthai ba ro khoj kadai tang bangini man toy simet. Jongkani ke perthai ngan ong ipi kam don iye kajing start. Kajing start akani ke perthai kadai tang ban yo man toy simet. Kadai kata. Ti menta ubom don jing start day udei ubi kamla ubri ubating blei wat la uduna jing sempang bania ubasian shalak ubayu an kamla ubri ubating blei wat la uduna jing sempang bania ubasian shalak pan basian shalak ubayu an yo imo ka hangni jala jungi yu imo kitip anye gitu kitu ki babun hi bapan kenye ka hok jong ki brio ki baduk bapan kenye ka hok jong ki ba ki de ki ba tip anye Henry ki de ki ba yo an sto ti banye kitu kamla ubri ubating blei wat lada uduna jing sempang banya utu ba sian chalak pan sian chalak kamut chalak buitu mo sian chalak ubayuan ubom ju khen re ka eru parade ka an ju bahalor tamne parade ka an perter ubom ju khen re sian chalak chalak bam tu te kamut ubom ju khen ka eru te kumno ngingin ong bastat kum ya tau basian chalak bantu pan te dena ta kadaw ba bun sin hi ngide ban sunguthu bat ngide ban long basian na la dia Bat don kibrio don kajingsian kababnya Henry kabom penne long don kajingsian kababnya Henry kabom penle hok don kajingsian kababnya Henry kabom penle hok bat don kibrio kibale menle bha bandup yo yala kajing tumu don uriu po jan uban pendem yala ka khli kumba khuslai phause hapo upun tang kajing syukur utap yala ka khman
bat ule mele bom yo sngew bat haba phim poi prakhat un yo man toy na phi bat lada yo dong ban le snew namar ba duna bor un le tang suyo kabu ju itu ya ubrieu naka dur khmat jong u bat itu ya uriu prakhan naka dur kadar tang suye kendu ya u karyam kabej ubrieu ka jenger khi bat kar kom ya jong u kipen i ulong ujat brieu ubakumno tede kani kaktien ublay kani ke jutang jo ublay nasungu yu ublay ti menta haba piyo sngew naka kitab yung sirak mon akal nong kandai bat naki eki ba nga pensai pi kat bangkot ibor handre kamde ke jingla jonga ya kaba day ban ya kabalat berat kata kamdon ke jing sngew nanga kabar sngew ya ha te like share subscribe bat lada phim sngew ya ha tanai subscribe kata kamut ngamla ban penbor kasyong ke jing sngew thu jong pi ten re tolong borobor kiba perkhat kiba puson bat kiba sian nalade bat kiba skam halade hi pat tede nak takataw ba ngi kum kibriu ngi dap tang da jing duna halor ke baro ti kat bangi yo ya kanu ka jingmut ke babha bangin ya pasat lem bangin ya ajingmut lem kade ka rukom ka jungi kibriu kamut jude dia ban super khat pat bangabyang tang nalade henry don teng ba wat na uprolok ubapi iben ru pio jingbot pat ti tangkini kentien ai kublei pi bro ba to ublei trekendrat un aingi ka jingkot jingkia un aingi kemet ya ka kamai kaji ko bet bobyang bangin training ta ngin penbet penbyang ya ka jing kesem long ba ka jingkot ku jung ublei te tangkini kentien kublei siboni pi bro kamet so komen